Kene kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karun Lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ula ong hanin kasingi baka dawai COVID khat khandai bala penmi hari India kalong kadak kabapen i bakari kalong dashisha kabadap kababiang nala dehi bat kabangi dei ban sngau sarong. Kajing ai dawai polio nakabenta usnam arhajar arpuway kalas sedang nadu hanin kasingi habarok kawai kari India. Ha Meghalaya kajing ai dawai kan sedang nadu menta kasingi. Khat jingelang hanin kasingi Chairman ka Raja Sabha Venkaya Naidu ya barok ki khat ka Hashwa ban sedang ka dorbar mangtengka hakari India kaban long nadu menta kasingi. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bakdo Narendra Modi ula pensengau ya ka khubor basisian sibnai sekipat kari haka program man kibat hanin kasingi bat ula ong baka dawai COVID khat khandai bala penmi hari India kalong kadak kabapen i bakari kalong dasha kabadap kababiang nala dehi bat kabangi dai ban sengau sarong. Modi ula ong ru baka India kalak ban yarap yakiri ke perthai menta namar baka long kabadan bor bat kabadap kababiang hakaliang ki dawai dasyen bat kumjuru ki dawai tika ki ban ai jingyada na ki jingpang ki babuan. Kane kalong ru kanong rim jong ka jingyala pai ba ban penlong yakari India kabadap kababiang nala dehi lani kata ka Atma Nirbhar Bharat. Hakane ka jingkren Menteri Rang Bakdo kari ula ai nuksaru halor kumnu ngila ban plie kilat kamai kaji da ka basumar sukhere kamariang kumba kasnong tawang ha Arunachal Pradesh kalale. Ula thu sho kumnu bakane kasnong kala penmi ya ka jat kot sada ka bakerpang balakot man shugu balasna na uding pharngop ubami hakatai ka jaka. Nalor kane Modi ula kren ru halor ka jinge benta ki kenthai hakikam ba pher hakari bat halor ka jingdan kam ban penslori ki kenthai hakinong kandong ru kumjo bakin long kumta sakawai ka benta ka ba Menteri Rang Bakdo kari ula kren kalong halor kayai kayang kabalat na ka jingma haki surok hakaba ule thu bahakari barok kawai ka larake ya ka road safety month nado ka khat pratarik ukul lalengkot hado ka khat nyau tarik urempang. Habakren halor kani kapang Modi ula ong baka sarkar rengkat kajinya trailang bat kipat ba bat kumjuru man uwei pa uwei unong song snong kala syembun ki sien jam na kabenta ban pet baka let kawan haki surok kanong kabalait na kijingma bat kabasngan. Kajing ai dawai polio nakabenta usnam arhajar arpuway kalas dang nadu hanin kasingi ya kabala rakhe kum ka polio National Immunization Day. Habakran hakasngis dang yakane kajing ai dawai polio Menteri katnat ka koi ka khya ka sarkar pedeng Dr. Harshvardhan ula banjor halor ka jingdan kam ban yailong ki ba fikir bat ban nang yai pen khlan ya ka bormet ban yale persha ya uknyang jingpang polio tat hadu ba anda lala ban rat dengkhong yakane ka jingpang na ka perthai baro kawai. Haka bayadai bat kani ka Nagaland kala penlong ya ka program ban play ya ka jing ai dawai polio henin ka step ha Naga Hospital Authority Kohima. Habakran na kani ka jing yalang play Dr. Vizoli Zokhri ubalong Principal Director ka Directorate jong katnat ka koi ka khya ka Nagaland ulaong bakari India ka don kilat ai jing sumar pat ba ki babiang bha bat namar kani ka daw ngila sakhiru kumno kari India kalala banyale persha ya ka jing pang COVID khat khandai. Ha Meghalaya kajing ai dawai polio menta kasnem kan sedang nadu menta kasngi hakaleng ka jela. Kani kajing ai dawai polio kan long haki jaka ai dawai balabu haki district bat kumjuru an penbuat da kajing lej ai dawai na kawai ka yeng sya kawai pat haka ar bat lai tarik menta ubnai. Menteri Rang Bak ka Manipur Biren Singh ula plie hanin kasingi ya kajing ya lapat ba shibnai lenter lengba kilat pathai khubor halor kapang know your sanctuaries and wetlands. Ya kani kajing ya lapat ba lapenlong da ka All Manipur Working Journalists Union hakabaan pensapriang pat ba ya kijing tip ki badan kam syapang kajing koridor ki jaka buk kerpang ya ki merat ki mereng bat ki jaka syong lani ki biar. Habakran bat kinong pathai khubor hakani kajing yalang plie using ulaong bakajing penlong yaki bakum kini kijing yala pat ba ling bakilat pathai khubor kalong ka ba mentoi bha namar baki pat ba kentip bakalong ka badan kam ban penne pensa yaki jaka balabu kerpang ban yada yaki merat kimreng bat kumjuru yaki jaka basyong
Ulaban joru halor ka jingdan kam ban ya trai lang da baro hakaban yada ya upai ben riu na ka jingma ka ba ap hatmir namar ka jingkala haka jinglong jingman ka soin beneng. Kani ka day ka All India Radio Shillong ka ba walam shapi ya ka khubor. Laitali kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iway na iway pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya ka khmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kani kadai ka All India Radio Shillong ini peteng biang bat ki hubor. Ka dorbar mang tengka jong ka ying dorbar thau an kari India kan sedang menta kasingi. Ha ka bayadai bat kani u chairman ka Raja Sabha u M Venkaya Naidu ulakhot jingyalang ya barok kinong ya lamseng ka Raja Sabha hanin kasingi. Ha ka balaya phaliyo jingmut halor kumno baki seng sanhima barok kanya trailang bat yakren Daka pas ngautu jengmut kenang babaro ki kam hakani ka dorbar mang tengka kin long ki bayai renti. Ki dukhat ka Raja Sabha baro ki le menjur bakin yashim benta bat ya tai benya bha halor baro ki mat yakren ki ban wanra hakani ka dorbar. Ladan handriu ngot ki menteri bat arpusan ngot kinong yalam seng sanhima ki bala let syakani ka jingyalang. Unaidu ula kerpat ru ya ki menteri bakin ya le ban ai ya ki jingkran ki lingkot bat ki basai haba ki wanra ya ki bil haka dorbar bat kumju ru ban ai ki jubab ki basai haka por be tainia khnang bakan ambam than ya ka por Katnat ka kot ka khia jong ka district Southwest Garo Hills kala penlong ya ka program pensai pat ba haka snong harigau halor ka jingdon kam ka kot ka khia jong ka bor perkhat perdan haka baka phang pedeng kalong mental health for all greater investment greater access ka jingthmu jong ka ni ka program kalong ban pensai pat ba halor ka jingdon kam ya ka bor perkhat ka baklan bat ban pentip sheki pat ba ya ki lat jing sumar khna bakin yo lait sumar kloi habadang sedang ka jingpang Kani ka program kalayathu hakani ka program layathu bakhambon na ki kenthai ki bala shongkurim harilum garo ki shakta ha ki jingpang ki bakta ya ka buar perkhat jongki namar ka jing shasho shadat hala ukurim bat khambun sien ki poi hadu uput ban bathat no yala ka jing imru Habalaya phaliu jingmot shu halor kani kamat layathu bakini ki jingja ki su thiet bat don jinge dai ka bajan bha bat ka jingdi buat ukurim bat khambun sien kani ka yalam shaka jing nya bat ka shok kadat bat teng ka poi shadu uput ba ka kurim ka yele ban shimno ela ka jing em haba ka bor perkhat jongka kalong ka batlon Ka jingdon ki bakot na COVID khat khandai hakari India barok kawai kala kiyo shaka khandai pun riu point khandai na ka shispa Katnat ka koi ka khia kari India kale thu baladon khatlai hajar khandai spa hnru pusan ngot ki bala kot nakani ka jingpang haki ar pusa konta baladep ki badang sha sumar menta ki don shilak hnru pu prahajar hnyau spa prapusa ngot kani katnat kale thu shu baka jingdon ki bala klat na covid khat khandai hakari kalong iwei point saw na ka shispa kabalong ka baduna tam hakaparthai Ha Meghalaya ladon laingut ki balayo thamma ya COVID khat khandai hinen kasngi baladon khandai ngot ki balakot napdeng kini ki laingut ki bayo thammai iwei ide na East Khasi Hills iwei na Ribhoi but iwei na West Giant Hills ki badang shitom na kani ka jingpang haga jilla menta ki don hanriu pu prangut hadu menta ladon khat lai hajar sanspa san paungut ki balayo pang COVID khat khandai ha Meghalaya but shispa saupun riungut na kini kila klat no Bat katung ila poi shaka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Haka por prabajing inya so ka Delhi station na ka benta ka khubor haka tin Hindi ka ban bot pat da ka khubor haka tin pareng haka por prashiteng. Kani ka day ka All India Radio Shillong.